Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka briu nyotarp. U meban shem snaitang u balasya kem da kabadan lang bat ki khat arngut ki basen ran lang yo u layo jamin no mehnen kasngi. U meban shem da kabadan lang ru bat ki briu ki balasya kem hakasan tarik hadin bakawai ka kali ka bapandang kam ki badan kumbalai teli ki bapenyeng hakamat ka sekretariat Shillong la shem ye ki ergon na lor bala taru ya kayit yong jong kini ki kali hakabakawai ka kali odi ka dai ka bamdan number satya kini kila syak kem hadin bala ujor ki pai ba bat ru bala ting ya kani ka jingyoi bala bandai ki briu ki badan ka kam baman bat ka jing thumu baman ki pulik kila kem ru ya ka siren ka bala pendan kam hakawai na kini ki kali bat ula shem ru na lor kini ki santli ki suloi ergon artli ki air pistol ndeutli kita ki tendong kulila ni kita ki magazine atli ki laptop ki santli ki handheld set bat saki we pat ki tiar kitar ki pulit ki lapan ru nakaying bishar ban set lais ngi tangba kaying bishar kala kenta ya kani dakaba kala ajamin no yakini boro ki bela syakem nadu meban bat ki we kini kinong yalam ki balong kita ki bodyguard